Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ki pulit ka State Disaster Response Force, but ka National Disaster Response Force, kila yo bansay say ka way ka medyap mandagasngi ka handel trik rempang, nalor ki khat prangut ki bula depsay ki bula khla naga Jingbthei ka party Dewïong bean ha Thangsko East Giant Hills ka bula ja hanin ka sngi palay kumta ka jingdon ki bayap ha ni jingja ka lakiyo sha ka khat khandai ngut. Haba unong san Hima ulapoi shadi ka jaka leit ho bagi don hado handel trik ki Krem ki bajiliyo palat prapo phut. Leit ho baya ka way ka medyap rayo say mandagasngi ha kapor shibji shteng no paisngi kat ba ki way ki medyap ki dang sakut hapo. Shu layo jingtip ru na ka way ka Krem Dewïong ki don bet palat prapongut ki batre hendai hadu menta ki pulit ber ki border district ki dang dum jingkhen. Napdeng kini ki khat khandai ngut udon Uwei upnar ubala khlat hendai ki bahaya hasem ki dang wan ap ha ka Krem namar ki bala dap say om patip kerteng hadu menta. Kumjuru ki arngut ki menteri ka sarkar jila ki bekentup ya uba lak menrembui bat uba wailat miki shila hajing sanran lang ko kong Santa Mary shila kila poi shakati jaka hakapor khat arbaji minsngi shu la Suba badang don bon ki met yam ki badang sakut hakati ka Krem namar ka dei ka bala he bat ki pulit menta ki dang wat ki kerteng jong ki breu ki bala khlat hadu menta ka sngi baro ki met yam ki long khat khanai tali ki ba minsau prangut nangta ki nong yarap hagani ki jingja ki kenthop ya ka State Disaster Response Force arkan hun ka search and rescue team ka way ka kinhun ka National Disaster Response Force laikin hun ka kinhun na katanat ka kot ka khya na Shillong bat Juwai bat hanyaw tali ki kalikit nongpang ka kinhun na BSF shikinhun na deputy commandant bat khatsangut ki shipai artali ki kalikit nongpang na ki BSF ki nurse bat arngut ki doktor kumjuru ki shipai khando bat shipai sun kilalit bani rap say ki bala sakun hapo katika Krem.